Trubor nakaslem jong unongsan hima. Arngut kinong nya liengsun jong ka Indian Air Force kilaklat no hadin ba ka liengsun sipai ka Sukhoi Su-30 MKI kalahap hakathan Karbi Anglong Hajla Assam Hindin Kamiet kasantrik ulber arajar apunriu kat kum ka khubor ke NDTV la yathu baki sipai sun ki yathu baki te kinong nya liengsun ki dei kulatip kerteng kum u squadron leader u Anuj but u flight lieutenant u Purvesh Durakar layathu ba ka liengsun sipai ka Su-30 MKI kadon hapdeng ka jing let ai jing hikai bat kala ja rangai no tang hadin bakla kiu naga khatam liengsun ne ka airbase hajorhat ka bajngai kumbahan riu phau kilometer na ka jaka bakla hap la ongru bakla hap ha ka jaka lum ka bajngai bha kinong shong shnong le thu ba kilayo sngo ye ka jing bthei ka bajur na we ulum kilo ong ba kilayo iru ya ki theli ding baro ki sipai jong ka Indian Air Force ki pen pau ye ka jing snolem bacha ki bahayeng sem ki bela do no ha ka ni ka por jong jing so si la tho ka Air Force ha ka san x